Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan Lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kni ka secretary jong katnat ka koi ka khya ka Priti Sudan ya ka jinglong balakhre jong kitnat ka koi ka khya ha ki jala baro ban ya le persha ya ukhnyang jingpang novel coronavirus. Lej ulat ka jala Meghalaya utathagata Roy bandan rengkat ha ka jingalang penkup burom ya ki samla bala dep pule na ka Institute of Chartered Financial Analysts of India ICFI kabla long hatura campus henin kasngi. Bat ladap penkrea ka komiti badai pej ya ka clause ka bahan rio jong ka Assam Accord ha ka jala Assam ya ka kaipot halor ka jing ai jing mut ki biadai bat kani ka jingate saskular. Ki khubor ki babnya. Ka Priti Sudan Secretary katnat berpej ya ka koi ka khya ka lakhmi ya ki kam halor ka jinglong bala khre bar kilar bala pen khre da kitnat ka koi ka khya jong ki jala bapher ban ya le persha ya ukhnyang jingpang novel coronavirus ya kane la le lengba ka video conference kani ka secretary ka le thu bada ka jinge trelang bat ki we kitnat ka sarkar pdeng la shim ya kilat bapher ban ya da ya ka jing sapryang uni ukhnyang jingpang kala ongru ba watla ka long kaman yamenta hakari kadang biang hendrai ka long ka badan kam ya ki jalla bat ki union territory ba kinye biteng ban long ki ba fikir bat ki ba adkar hakani ka jinge pe ya ki kam la kanturu ya ki jalla ban nang khampan sapryang ya ki jingtep shaphang uni ukhnyang jingpang bat ki jing maham la kanturu ya ki jalla ba ken nang khampan khlan ya ka jingnang jingtep jong ki to ki badai pe la don kino ki jingja ka ba khlam khmi lenti kumno ban le persha ya ki ha ka bedai pat kani ki jilla ba ki union territory ki re thu bakila board iki kendon balapan mi kumbadai ban le ulat ka jilla Meghalaya utathagata Roy ulalet chakajing yalang penkup buram yaki samla baladep pule jongka Institute of Chartered Financial Analysts of India University ICFI Meghalaya kabala long hatura campus West Garo Hills district henin kasngi Uroy ulalong ukongsan hakani ka jingelang bat haka jingkren ka ba ula ai ulaong bakalong ka ay ka basngotenat banyo ya kalat banyakren bat kisamla bat banyo ya merjing mot bat ki nalor kani ula sam jing mot ru shaphang ka mensiam banlong nong yalam bat kini kisamla nakani ka jaka pule ula banrap shushu baka jinglong nong yalam kalong ka wei na ki jing hikai ka badon kam e baki samla pule ki dai bannang hakani ka jingelang ula sam ru eki medal bat ki Badgi Sernat Shaki Samla Pule ki bawan Shakhman. Ha ka jingyo vote kabala long ha Delhi hinin kasngi na kabanta ka jingjet long mikmat thamai shaka ying dor bar thau an ka Delhi ka Aam Admi Party kala yo ya ka jingjob ha ka ba kala job ya hndru po artli ki seat na ki nyo potli. Kani ka de ka sien ka balai ba kani ka seng kalawan ha ka bor ha Delhi. Ka jingya khun ha kani ka jingya vote kala long tang ha pedang ka AAP bat ka BJP kat ba ka Congress kam shimla yo wat tang iwe I vote ru. Na pedang kinong ya lam ba khampau ka AAP kibla job kilong u Arvind Kejriwal menteri rang ba ka Delhi bat u sembut menteri rang ba u Manish Sisodia. Ka jingya lekmen ha kelas dang ha ka headquarter jong ka AAP tangmar sin chuyo I ba ka seng kan sa job da ka basuk. Ka jing yaw vote ka lalong ka ba jai bat yaj bet yaj rentit rengkat ka jing pahara ka ba perking. Ha ka bayadai bat kani ka jing job jong ka AAP u menteri rang ba duot Narendra Modi ula ai khublai ya ka AAP bat yu Arvind Kejriwal halor kani ka jing job ya kani ka election. U president ka BJP u JP Nada ula ong hnen ka sngi baka seng ka priang ya kani ka jing jiet jong ki pat ba bat kan shim ya ka benta ka bantai ya ka jela watla kan dan ha ka liang persha. Kiwe kinong san perthai bakhampau ki bala ai khublai ya Kejriwal halor kani ka jing job barat ba jong ka seng AAP ki kan thop ya Prakash Javadekar menteri sarkar pedang bapet ya katnat information bat broadcasting bat unong ya lam ka Congress u Rahul Gandhi u President ka United States u Donald Trump unsawan jingo ya ka India ha ka arpusau tarik menta u benai kani kan long kasien ka baningkong ba u Trump unwan sha India bat ansenran ya u da ka kurem jong u ka First Lady Melania Trump ha ka khubor bala penmi katnat ki kambari ka retho ba kani ka jingwan jingo ba arsngi ya kari India da u President Donald Trump ba ka kurem jong u kinse kren bat ki pat ben rio ba pher jong kari kani katnat kala ongru ba kani ka jingwan jong u Trump kan pen klein shu ya ka jingya dai ha pedang ka India bat ka US
Kani kadai ke All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ka komiti ka badai pet ya ka jing pentrai kam ya ka clause ka bahan rio jong ka Assam Accord ha ka jela Assam kaladap pen kriya ya ka kaipot halor ki jing ai jing mut jong ka ha ka bedai ba ka jing pentrai kam ya ka ne ka saskular. Kani ka komiti kaladap syang perkhat kam ha go hati ha ka singining kong baladap but uwai ni kidukhat ka komiti ule thu ba unong yalam jong kani ka komiti u Biplab Kumar Sarma u Justice bala syang that unsia kran ba kibor badai penyat halor ka jaka ba ka tarik ban ai ya kani ka kaipot. Unong ai khubor ka All India Radio u yathu ba kani ka komiti kan pha ya ki jing ai jing mut jong ka halor ka jing pentrai kam ya ka clause ka bahan rio jong ka Assam Accord na ka benta ban ya da ya ka jing long kerpang ki trai muluk ka jela Assam. Kumban chupen kan mau hakawai ka jingelang ka balalong dangshan hakuk rajhar u menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong baka sarkar pedeng kan sedang ban pet ya ka jing pentrai kam yakini ki jing ai jing mut jong kani ka komiti si sien bakala ai ya ka kai pot ka babiang halor jongki hakabede bakani u menteri rang bak Sarbananda Sonowal ulaong baka sarkar Assam kalong ka bala ai tilot na ka benta ban yada ya ka jinglong bakerpang jongki nong Assam. Ka Menteri Pelatengka kari India ka Nirmala Sitharaman kala ong hanin ka sngi baki nong seng kam ki banabari ki dang yai beteng ban peni ya ka jingshanya ya kari India. Ha ka bajubab ya ki jingkali halor ka mang tengka jong ka sarkar pedeng na ka benta usnam arajar arpau arpuwei ha ka jingya tainya ha ka ying dorbar Lok Sabha ka Sitharaman kala ong baki bank menta kila khamla ban bei tengka ya ki kam ki bedai bat ka roi kapar. Da ka baong baka sarkar pedeng kan penlut palat shilak klur tengka na ka benta bantai ki jingtai ki badon kam hakari haus nam arajar arpusau arpusan kani ka menteri kala benrap baka yok ka kot jong kari kala nang kiyo kala ong ru baka don ka jing kiyo ka jing yok lum ya ka khajna leng baka GST bat baka long ka ai ka ba kemen baka RBI kala penmi bun ki lat ban kentiyo ya ka jing yok nalor kani ka Sitharaman kala ong ru baka sarkar kala shim bun ki lat ki lenti na ka benta ka jing bha ki samla kari. U Menteri Rangbak ka Manipur UN Biren Singh ula pleh nan kasngi ya ka e-Kuber payment system kabalong kalat ban penpoi pisa online leng baka internet. Ya ka e-Kuber an penan kam da barok kitnat sarkar ki ba penya ya ka pisa tengka. U Menteri Rangbak ka Manipur ula penpau ya ka jingkermen bada ka ba pendan kam ya ka ni kalat penpoi pisa ka ba thamai anla ban weng no ya ki babun ki jing e ba ki jing penthot ki ba judan ha ka rukam siu pisa ka barim. Shushu ulaong baling baka e-Kuber kitnat sarkar ken la ban penpoi ya ka pisa bet syaka RBI bat ken amda dan kam ban let syaki weki bank. Nalor kani using ulaong bada ka bapenias no ya kani ka rukam siu pisa thamai bat ka treasury net ka balong karensan babaro kitnat sarkar ki bapet ya ka pisa tengka ki la ban yo ya ki jingtep badon kam kan sa pensok shushu ya ka jing penya ya ka pisa tengka hapdeng kitnat bapher jong ka sarkar. Lasdang ya ka jing pentrai kam ya ka e-Kuber hakawai na kitnat sarkar ka jela Manipur bat hadian balasyam bakalong ka bajob larai ban pentrai kam ya ka habaro kitnat treasury jong ka jela. Ka Lariam Siami ka balong kanong yale akai hockey ka baju yale akai shakhmat na ka kanhon yale akai hockey ki kentai jong kari India kalayo opdiang ya ka khusnam kum kanong yale akai hockey na pedang ki kentai ka balas dang pau bha na ka benta usnam arajar khat khandai na ka International Hockey Federation FIH. Ka Lariam Siami ka deka na ka jela Manipur Mizoram bar ka FIH kala penbena henin kasngi ba kala jit ya kanika klur yale akai nari India kum ka Rising Star of the Year na ka benta usnam arajar khat khandai. Bat katung ila poi sa kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ginya so baka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan na ka kani kadai ka All India Radio